Te parlok pe yang ne barabor juja yang ima ba kide ki kerteng khasi yang ne phi be u khasi ne bat u ongenga. Hello, please send me your phone number. Pak send phone number tengah persang ban reply dak khasi untuk u thok pada kepareng ba u kwa nomor phone chunga ma ba u klem la chupan beli ke Facebook jung u ong te wat jung ngapar lok akum kine ki jait ma pising thu hi namar pheju pendon kam ya Facebook sin bo breu la yo ban sim nomor phone jung phi salo in dak phone jung u bat ka ukut un poi ya phi balada phi ya taw ku tumut un sayo ban hak ya ka Facebook jung phi takadaw hang ne nga ai ong ba oi ta okay nga ong tengah chu ai da wrong number upa check WhatsApp pa ai da kut nga ai kut rong ai ndri teliki kut bang asu thau hi dang ne uklem la ban pli mo namar ukut uklem de bang asu thok nomor phone ro bang asu thok tu pa send pat da nomor bathmai do kut bathmai tengah send kut bathmai ru de kut bathok hi dang ne pat ula pha ban check your notification do ngan ong okay supaya dukan no ne breu ula ban challenge bat ngama nomor ngajulap bun ha ki breu ki bangat akum kini ki jait mo nomor par khasi ru ki nut teng teng umde ru ki khasi mo ki don ki basu syahak nang ta ki syahak ya ka ekau bat ki pendon kam da ki we mo bade ki hakar de ki sawan teks ya phi kumne tengam ngam thrai ba une de u try jong kan ke Facebook le se ula syahak ya kan ka ekau jung u takadaw dengan tag da kasi ru ajin shala de ban reply da kasi nomor de u kerteng kasi bat kajai kasi mo tungin nyape adu kan no new brew le nga tengah kwa ba phiru phinom ngop hakini ki jait mo te yang nyape khmat ngan sapin i pat ya phi kumno new brew le